Good no ka jingialehkai but ka jingkmi ya ka Northeast United. Banla aban khur hakasin ka balai marbon ya ka Durand kom. Namar hakisnem ki baladep arsin kalala ban khur ka namladu marbon. Andrei manta pat usnem arjar arpunreu ka basis palapisan edition jong ka Durand kom. Ka Northeast United kal good no ka JLT tang haka semifinal. Hadin kata ka jingi kun semifinal ka bayi khaj pha. Hapding maka persya ia kemohan began. Namar bahakane ka jingi kun semifinal ka jongki. Iklam la abante watang ka way ka gulro. Kata hadu ko full time kilkod dan not la not goal. But la shim ye karai. Lengba ka penalty shootout. Kaba kemohan began kala aban pelim ye ka Northeast United. Lengba saulalai goal ha ka penalty shootout. But kumta hidakane ka jingjob jong ka mohan began ro manta kala rung ka final. Jong ka Durand kop kaba kan saikun persya ia ka East Bengal kaba ia kan ka jingialehkai final jong ka Durand kop an saikun ha ka arplatrik ubnai Agos kaba an sailehkai Hasal Lake Stadium Kolkata te perlok manta usnem ka Northeast United kalakut no ka JLT ka jongka ha ka Durand kop tang ha ka semifinal Andre wala kataru ha ka top scorer dangbat player jongka katau Aladin Ajare. Dah kebawa lelak bantep kendai kul ha kene ke tournament.